Ka RBYF Bhoirumbong Circle haka singing kong gralit Ujor Prasha ya ka interview thepkam jong katanat Ayush hapo Ayush Hospital Bhoirumbong namar ka jingshem bakani katanat kala penjar ngai hadu pratali ki pos na ka jing penbenalat kam. Kani ka seng hapo ka jing alam President samla Spirit Hinge kala bo ya ka jing Ujor hakamat ka District Medical and Health Officer ban Prasha ya kani ka interview thepkam ka bala bo banlong haka nyau pra bat khatwai tari ulber. Kung kajingit hu uniu nang yalam kaseng ka office director ka Ayush kala penbena bakidon hadu arphawai tili ki pos ni ki kam ki balai hapo ka Ayush Hospital ka baship hojing thia ha Bhoirumbong henry ha kajing penbena khot thep kampat lapen mi balai tangkhat lai tili ki kam ka RBYF Bhoirumbong kala dawa ya ka DMHO bakan tuklar ya ni ka kam ben betha ya ka office director ka Ayush pun bu lang no sisin bu ya ka interview thep kam na ka benta ki arphawai tili ki kam ki balai kanang baki samla ki nyo ya ka hok banya khun banyo kam ha kalenti ki bakhoj bat bam sha liang Usamla Spirit Hinge la pentip bak hajing kran bat ka DMHO la pen shai bak jingkhot interview kan long tangai ki khat light li ki post kat bai ki pratli ki wei pat on sa chuji ye ki tu ki bawan ha ka waiting list ya ka bak seng kam pedang setia da lele ru ha ka ba dan ki post kum ba arpoi tli dai ka pelengo engi kum ka seng adin ba kinong sunstong ki kun samla kinong apply kam kinong wat jam dong men complain ba ki hu sengi ba kadan ke jing bakalah ka jing pelaj ki pos kumta nak liang ki kaseng ni awal la tip ban ayo kopi ke bebyang ban ayo bani kenduru batu di mejo nak liang ki ucu okular ba kidon ketuk ini ki jing bet namta ki jing guna gar komi trekam oh nak liang juki ki okular ru ba kadon kata ka jing penduna ki jing pelaj ki pos ndai kidon ba okiong ban thap nak kita waiting list ndai nak liang juki kaseng him sya ba ki sule unta ndai ki di ai ka fresh interview the fresh advertisement dalam tak good sebelah kerana dia bentuk ala-ala ke tong kapus. Sekumta naik lagi jungi keseng ina persajur bagi pelat pej baru arpoi di kapus. Kenang ba kanlong apa good ke subah apa pelat di kapus. Habis di betul kapus dan apa Bhoirumbong.